Leit shang ka lok man la ka sngi, katba u lok pat u hap treikam ha ïing. Ha kawei ka sngi, ka dei ruh ka sngi Sunday, ka Lily ka leh style bha bad ka khreh mih na ïing. U Manjit haba u ïohi ba ka lok ka leh style, u Manjit u la ong, shano Lily phin leit phi leh style kumne? Mynta ka sngi ka dei ka sngi Sunday, wat ma nga u shynrang briew ruh nga dang shong ha ïing. Hynrei phi pat phi shu leit kai man la ka sngi. U Manjit u la ong, peit Lily, sa ka riam ka beit ruh ngam itynnad, bad phi dei ka tymmen briew. Balei phi phong jaiñ kumne, palat ban ïa ki khynnah samla? Ka Lily ka la ong, nga mut ban leit birthday party jong ka paralok, nga hap phong jaiñ kumne hi te. U Manjit u dang ñiad ïing, ka Lily pat ka mut mih noh na ïing ban leit sha birthday party. Shuwa ba ka Lily kan mih na ïing, ka da ong artat ïa u lok kumne, Manjit, sa dang khlieng de ki tiar bam bad sait lem de ki jaiñ jong nga, namar nga slem tharai ban wan ha ïing. Ka Lily ka plie ïa ka jingkhang, ka mut ban leit party noh. Hynrei hamar ba plie ïa ka jingkhang, u hynmen jong ka Lily u ïeng ha baranda bad u wanrah gift ïa ka Lily. Ka Lily ka khot ïa u hynmen ba un rung ha ïing. Ka Lily ka la ong ïa u hynmen, kaei bah kane, phi wanrah aïu ïa nga? U hynmen u la ong, peit hi hep, nga ruh nga khlem peit, namar i Phara i pa im shah ba ngan peit naduh ba i dang wan thied. U hynmen u kren ïa u lok jong ka Lily bad u la ong, kumno Manjit phi long? U Manjit u khlem jubab namar u bitar palat ïa ka Lily. Ka Lily haba ka ïohi ba u Manjit u khlem jubab ïa ka jingkren jong u hynmen, ka la ong ïa u lok, balei Manjit phim kren ïa i bah? Balei phi khlem akor kumne? U Manjit u la ong, ngan kren kumno ïa i bah jong phi? Kat u hynmen u la dei ban ïohi keiñ ïa ka para la jong ba phi ïeng hangne, phi phong jaiñ kumno? U Manjit u la ong biang, sa kawei ruh Lily, nga nga dang sait ïing, phi pat phi dang khreh leit party. Ban da dei ma nga u hynmen te nga la lehraiñ. Ka Lily ka rah kti ka mut ban ai shi thap ïa u Manjit. Hynrei u Manjit u la bat ïa ka kti jong ka Lily. U la ai kylla shi thap ïa ka ha khmat u hynmen jong ka. U hynmen jong ka Lily u la ong ïa u Manjit, balei phi thap ïa ka para jong nga? Lada phi shoh kumne te ngan ïalam noh ïa ka para sha ïing la jong. U Manjit u la ong, to ïalam noh ïa ka para jong phi, tang ba da sneng bha. Bad shuwa ba phin ïalam ïa ka Lily sha ïing la jong, phim kwah tip seh bah ba ka para jong phi ka leh aïu? Phi mut ba nga shoh ïa i khlem daw seh bah? U Manjit u la ong ïa ka Lily, bad lada phi leit noh sha ïing i mei, wat ju wan phai shuh shisien ba phi la leit. U hynmen haba u ïohsngew ba u Manjit u kren kumta ïa ka Lily, u la kylli ïa u Manjit. U Manjit u la ïathuh lut shaphang jong ka Lily ha u hynmen jong ka, ba ka leit shang man la ka sngi bad ka leit party ruh barabor, kam tip ban shet ban tiew ne trei kam ïing kam sem. U Manjit u ïathuh ïa u hynmen ba u hap trei hi na dong sha dong ïa ki kam ïing kam sem, ynda u la wan na jingtrei. U hynmen jong ka Lily u pan map ïa u Manjit namar ba um tip, u la kum ïashah ïa ka para. U hynmen jong ka Lily u la ong ïa u Manjit, phi la dei ban shoh naduh kham mynshuwa ïa ka Lily, khnang ba in sngewthuh, hynrei mynta ngan shoh sa ma nga. U hynmen u la ai shi thap ïa ka para namar ba ka la leh rangbah palat bad kam burom ïa u lok uba ai ja ïa ka. Ka Lily ka pan map ïa u lok bad ïa u hynmen. Ka la kular ruh ba kan ym mlien shuh ban leit kai ne leit party nangne shakhmat. Naduh kata ka sngi, ka Lily kam ju leit kai ne leit party shuh, bad ki kam ïing kam sem ruh ka trei dep, ka bam ka dih ruh ka shet ka tiew hi, ka la burom ïa u lok. U Manjit haba u ïohi ba ka Lily kam ju leit kai shuh, u kmen bad u ngeit ba kan ym mlien shuh ban leit kai ne leit party nangne shakhmat. U Manjit u la sngew shaniah ïa ka Lily, ka pisa ruh u ai lut ïa ka ba kan pynïaid bad ba kan thied ki tiar donkam ha ïing ha sem. Lada phi sngewtynnat, sngewbha like, share bad subscribe ka channel bad sa comment.